I paranong song sinong gibi I nagaliang jonga emily jong kanong po konsumsi nasngo ban apil ban kerpat ya ki samla gibi I ki jongi po ka nong po konsumsi po ka temri boy pat kumju ru ya ki kini ki pa teng balang teng samla kino kino ki pas kudon kam naga benta ka jinga selok ka bekerpang halor jong ka reservation polisi nasngo ban ya wer ban khot sngo bah ya kani ke jinge syam ke jinge phliu jingmut ya ka bana kaliang jonga kum unong mi kmat si nasong dei ban don ke jing ya phliu jingmut ke jing ya selok bat ki nok som snong jong ka si nong po bat ka temri boy ro ko bai mar ka tanga khot sngo bah bat nga ya wer ya phi baro bapin sngo bah ban ya wan la shai ka si ke de ka sitrik ke jong upanai yun akaba kandon ke jinga phliu jingmut hapo ying dorbar jongka dorbar snong nongpo propar sajer atau perkhat wei ke je seneng kum u wei na kinong mit kmat jong tem di bol na sngo ba kani ke jinga phliu jingmut ka don kam hadu ka tarata na sngo ban pan map na kinong song snong bangim la ban ai notice ye wei pe wei lamar ba ka ta ka long ka ba long san bat ka yar hadu ka kata long ba jong ini lat pathai kubor soban kerpat dalam songrit ya ki kun samla kerpat ya ki kini kikpa kerpat ya ki seng halang di badan po distrik Jungiru dalam beberapa kerpat ya ki rang ba snong sekretari snong di badan kejing songkia lani kiba la bani don lang ni kerpat ru na ka bentan di hoi dorbar ni kerpat na ka bentan dan beper di badan hapo ka temri hoi ka nongpo area ke jungi so bahapan penlaj por katu kani por na taban wan begini yo ban ya kliu jingmot markum u nong mi kmat jong kani dong balathan adon gijing songkia nam tata interest na gijing toy jong ki ba nam song snong jong ka dong ri boy pen mar tangi sopan don kani gijing kliu jingmot na ka banta kumno begini ya yang ni sakmat mar begini gijing ki no ban review la ne ban penkela ya ka reservation policy tang don apa ding gi kren menta de namar ka tang isim ya kene ka por na ka benta jing mentoy jong bubun balang da ka bakan don kene ka jing fiu jing mut ha pangakum u emale ba fi la in yo e jing mut jong fi kum ki nok song snong tam tam ki samla bat ki ki pa ka jing sngo ka jong fi abang ong ban review ya ga reservation policy kum no ban review ni don kam ban yo jing mut na fi ki nok song ki pa jong ka nga kum no mi kmat bo fi la penjok di kamram jonga bagan rai ka sur jong fi ha ka benta ha ka mi to ka jinga keren la ne ka jinga pleo jong bon ha jong debat ka sorkar la ka ka di jing apil ka jing kerpat ka jong ngaya fi ki dong gibi ki balat ka por ki so ha ban wan na ka liang jonga yan don na do karu di seneng na ka benta ban snap ane ban pleo jong bon na ka benta ka ni jing jong ka dong ka than kham tam ya ka ribo district bat ka jelam ka liang jong ni